Ki sipai kilapan pulam ia kajing persang jong ke Pakistan ban terbom ia ki jaka sipai haki khatsan teli ki jaka sor keri bat kal ajing maham batang balada hirt mabiang ya ki nong kenti ki sipai ka jubab kan long ke batang kum kajing penpai kala ki sipai India ki layok ban penjulor ia ki kor air defense jong ke Pakistan halahur hak step sengi palai kani ka jing persang terbom ka Pakistan kadai kabalale kum ka jubab ya ka jing hirt mana sun jong ke India ia ki ketem lekno hapok bat ha Pakistan ha ka step sengi balang ha kamit nyeu bat praterik ka Pakistan kalapan her ya ki drone bat ki namding sha ki ketem sipai badon ha northern bat western India kini ki jaka bat mu terbom ka Pakistan ki kentup ya ka Awantipur Srinagar Jammu Pathankot Amritsar Kapurthala Jalandhar Ludhiana Adampur Batinda Chandigarh Nal Phalodi Uttarlai bat Bhuj ka India kala ban te lakam ya kini kijing hetma da kapapendon kam ya kikor integrated counter unmanned aerial system UAS bat air defense infrastructure ki bor sarkar kidang lum menta ya kipngit jong kini kitiar na kaleng ki caka ki bapentikna ya kajing don benta ka Pakistan ha kani kajing persang ban terbom ka Ministry of Defense ka India ha ka kerwo kalanyo ya ka operation ba ai kateng operation sindur kum kajing penpai kala kabalale thik tang ye kile no namar kajing hetma ha pahalkam kabalashim ya kajing im ki arphon ringut ki nong sangkai perthai ka kerwo kala penchai ba kani ka jing terbom ka India kala kier khnang ya ki jaka jong ki sipai ha ba pele jingmut betik tang ye ki jing tei jong ki kan hun le no hanrei namar ka jing nang penhe ka Pakistan ki sipai India kila nang penyar ya ka jubab ha ka sing palai da ka ba terbom ya ki air defense radar jong ka Pakistan ha ka len ki jaka kenthum ya ki radar badon halihor ha ka juk apor ka Pakistan kala pen khlan ya ki jing therkuli bat motar ha ka len ki jaka ka line of control lok ba kenthum ha ka than Kupwara Baramulla Uri Ponch Mendar bat Rajouri kini ki jing hetma ka Pakistan kala chim ya ka jing im ki khan rungut ki breu ba kan thop ya lai ngut ki longkmi bat san ngut ki khna ki sipai India ru kila thermar kaliang ban pensange ya ka jing therkuli ka Pakistan khnang ban yada ya ki sim breu